Pikai ke ba kajing sngo kaliang kajing kong parti kalong bangi yo ban rai kini hak takamat ka ba hak jaka ka ba ka sorkar ka kwa ban keren ba ni la keren ni kimat kom bangi la pan pausha ye ka nong rim kajing yo ban pen shairu namar ka don kajing persang ru nagaleng ka sorkar ban pesuthu bakla ba ka voice of the people party ka ba persya ai ka par persya investment persya tech industry ndai mene kajing keren ji kala keren sha ngim persya ndai ni persya ya kata ka roi ka par ko ra ba kajing penjat ni persya e kata ka roi ka par ka ba tu no ka hok kajing kitrai jaka ni persya ya kata ka roi kapar ka pensniu ka mariang kata ka digajing persya ka jing rei ni kwa bani keren ya ka roi kapar ka ban pensniu dori ka mariang ka roi kapar ka ban kta ka hok ka jing utrai muluk utrai jaka bat ka ban pensniu dori ka ri ka jing hi ngampoi pakat bo speaker onum ailat yang bangan sik ya clarification la ni ban pan jing pensai kum mover jaga short duration the motion kumbaga julong ngajio kalat hendai mene simla ailat hendai ai ka ba phla kalong ba kalong ka iki ka bangimpoi pakat bo shim sa tip ya ka iba Ukraine lani ka bang ilab nong ulong ill inform mo ka tin nong we tip ya ka iba Ukraine usukwa ban pen phai jubori ka jingno shangi ka voice of the people party habangi Ukraine ya ka bang ile rangkat ka jingtip ka jong pai ba ka dorbar ka tu ka section 16 mo jong ka land management hi ka bari ba ka anju ka discouncil ka dei tang ka kandon ka ba kibu ha ka ban bu rinti ya kata ka jinghe jingko jaka leni ka land selling ka bakanu pila ban de kanu ki jaka ra la ban de kanu ki jaka snong la ban de ka jingtmu kalong ban penong ya ka an ka patrikam ka blok effective namar ba katu ka kendon ka bu ban don ka jinges lok rengkat bagian lam snong tenrei ka ba ja kalong ba kinong lam snong kimon sakhmat ban ya keren ban ya bu ya kata ka ya ka limit dan dia kata ka ya ka jinghe mo ka jong ka jaka katnu bala ban de katnu bala ban IY ban lease bat kum ta ter ti ka discouncil ka KHDC ka EC jong ka PPP hapo KHDC ka wang no tangi tai benta khanam bagila ban ya shkman ban pentrikam ya kata ka land selling lan ka an ka ban perking ya ka jinghe jong ka jaka ban de mo kadi tang kata ka jingmu ndai kamut pan ban kini no ya kata ka bor jigino ngelam snong no ka jingkwa ka jingkalong ya ka jaka ba ke jaka snong ki raj nani ki nugi jaka snong don kam ban rai lang da ka jingtip jung nong snong ba ka dor bar snong jong to ka snong ka shai hinde ke bo chief minister mene upar sang ban pan phai jubor ya kata ka jingno ban ong bangi de ban le ke bangi kren ho ni le ke bangi kren ni sosi kalong bang mi alat ban pau ya kata hapo ka yeng dor bar ban ngangit biki pai ba kin shai ya ke jing pen shai kin ka jing kren bat ki su thu shai kum do ba ka sarkar kai lam bakla la de phi ong inoi kai ru UGC ki yalam bakla kat chapa pai ki persang pan chuya ya ka kata ka ru kom trei ke jong ki bat ru kabeli ba jing trei ka jing kren jing ba ik magani sarkar kalong persya ki trai muluk ki persang em ban pri ba kita ki kam ki bangi thau baro kem ki le shi ki trai muluk ta gai ban jin la ja la da ka sarkar MDA ka thep kam shipho hajari e ki khla ja ki danglong hi bangi ne kren ne kata ya kata ngi su tho mo ki kam ki bedai ki jimen to shimen phinum ai bani ai shi ki nong wai ringi kren ki project ki be na ta ki kam ki ba phi thawla thawlenti ki bari ki sparklor ki bari ki hajar klor ki bari ki bana bar bar ki khangna ki bari ki komba kolong to ka phase 2 ha ka bari ba ka PH to ka phas pa san fokror ka phi fikren phi kum ki nong mi khmat ki badani ka jing kle bat kum ka seng ka ba le chu pa ba ni smo ban ai ngu yu ble ba ngi yo e kala ban ni kren hapo ka jaka namar ba ka sarkar ka juk kono bangi ngi nimji kren e po assembly ndai ko malong manta ka voice of the people party ka berantang khniat ngut ki emle ndai ki babun ki mat de ka voice of the people party ka bonra tenga sore ka kamram ji bangi so comment se bangi yo lat kum ni ben kren bo pai ba untep ba ngim dei tang bangi mi smat ban chipen bi pai ba